season part ngai kublei ki pajba nong sung snong jong kane kari ba jaj ban riu jongi borok koi ki baju kesan ka por sa ka por yu ni channel yu jongi te hakane clip mat ngawan ra ya koi ki ching pentip ka ba kerki mat ka ba kong san ba ha ka ba wei long kmi ilawan ra singi lawan pentip singi ha ka ba ila yu tam yu wei ujing deng score but Deling ba ka mensim ka bosbon ke jong i lane ka jingi tiblem ke jong i imhun setia ban i tang halade ya kanela ne ban su kunno halade ndrei leng ba ka mensim ka basungur berkasbon ka basbon ke jong ki kelawan ra hangi leng ba kane ke channel ni sim kane ka kabu ban pensngau shapi iwei pe iwei ki dikot jong kane ka dong ka than ke jong i borok koi ba pin penpriang lam ye kane ka khubor hadu bakan dapoi hikin jong tendong skor jong gitrai jong une umar ba inei long kemi ilayo tam nalenti ka ba iyaj te ngakarpat ye phi ki pardo ki parasnam ba phin share ba phin pen sapriang lem ye kane ka video lene kane ka khobor ka bamenta shaboro kinong song snong jong kane ka dong ka thain ka jongi hapo ka nong stoin town te khublei sibon khublei sejarngu ublei unsari unsar sumare phi lengba ka jingsbun jong phi ngingai scam ba kitrai kinyo kloi kloi ka jingtip bat ngakarpat ru ye kitrai ba andai la yo ye une insa phone lengba kine ki number phone ibangin sabu hapo ka description khublei sibun